Lasciai step ke Inter Miami kan yakun percaya ya ke Nashville ha ka tournament ka bakam he kata ka kon ka kef champion cup kubli shibonya phi ki para lo ki buju pe ya ki video ha kane ka channel Lasciai step kata ka pratrik jang uni banai ha ka por hanyau lai pheu am ke Inter Miami kan yakun percaya ya ke Nashville ha ka cup ka bahe kata ka kon ka kef champion cup ha ka raw of 16 Lasciai step ngin sakhi ya ka jingi lakai jongki ne baro artali kitim haba phai sha ka jingi khon ka bakhat do jongki kata ha ka lai phwe tirik akos jong usnam arajar arphlai ha ka majalik suka haba phai sha ne ka jingi lakai baro artali kitim kilakot da ka jingi khai ngini pai Lasciai step manuna pedeng kini ki artali kitim ki balak banjob ya kane ka jingi lakai namar bon ki bakermen baki Inter Miami kala banjob ya kane ka jingi lakai namar ka Inter Miami kalong ka tim ka baklain bor haka majol saka nado bawan peniaso Lionel Messi pat mentah ka Inter Miami kadon sangut gloria la kai barim jong ka Barcelona kata u Messi u Busquets u Jordi Alba bat u Suarez kuble shiboni pi ki parlo ki buju pet ya ki video ha kane ka channel in second part haka ve ka video kuble shibon